pengamdan security. Well, kadau hi kalong ba ngam ju don hi kanu bangan siap tiang you. I don't try uba long kasti kejinga da na benta jonga. Te kum ta ngam so don kam hi ban don kita ki ban ia da yang kan. Em sẽ đi bullshit na ta kadawa don ngas kwa ban long ong mo. Kan ono ko mga suk ila di. Ia don I so much para ti pa bi mei ti kimi don shu. Ipa na du arhajar pra ti mei usnem arhajar arpo usnem arhajar arpo iklani. Arpo sorry. I mei. Te kumta ngi don so much para ngabe he du ngi don armut ki para kanthai. Badu wei para senrang. Ti kasnong trajo hina ipa. Yang ibro isparahi la ka ngi he asana pokse.